Kawei ka longkmie kaba dei ka nongdie dohkha ha ka 26 tarik Jylliew ka la ujor da ka ejahar ha Jowai Police Station halor ka jingshah kren khor kren tohmet bad shah jrong kti ha uwei u nongdie dohkha bar jylla ba shong die dohkha hajan Merusa Building. Ha kane kajuh ka sngi une u nongdie dohkha bar jylla uba la tip kyrteng kum u Sunil Das u la ujor ba u shah shoh shah dat katba u dang don ha dukan jong u ha ki dkhot jong ka Khasi Students Union Jowai Circle bad shah pynpait pynpra ki ïit dukan jong u. Ki nongïalam jong ka KSU Jowai Circle ki la ïoh ïa ka jingujor na kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong S Suchiang na ka shnong Thadmuthlong. Katkum ka ejahar la ong ba ka Kong S Suchiang 25 tarik Jylliew ka la leit kylli ïa ka dor jong ka dohkha Pankaj na ka bynta ban thied na u Sunil namar ba ka thmu ban die pateng ha ka dukan jong ka. Hynrei u Sunil u la jubab ba um ju die dohkha da ki bun kilo namar u thied dohkha na ki nongsupply dohkha tang kat ban die ïa lade. Ka Kong Suchiang ka kynnoh ba hangta hi une u bar jylla u la khynñiat ïa ka bunsien bad kren khor kren tohmet ïa ka bad ka la kynnoh shuh shuh ba utei u bar jylla u la khynñiat ïa ka na ka tyrpeng bad haba ka pyrshang ban kren ïa u bad u la sdang pat ban jrong kti ïa ka. Ha kawei pat ka liang u Sunil Das u la ïathuh ba kawei ka longkmie ka la wan ha dukan jong u ban pan thied dohkha shibun, hynrei u la kyntait ban die dohkha shibun namar u thied tang ban die ïa lade. U la ong ha ka step 26 tarik Jylliew ki dkhot jong ka KSU ki la wan sha ka dukan jong u bad ktah kti ïa u. Baroh ar liang mamla ki la dep ujor FIR ha Jowai Police Station bad ka jingtohkit ka la ïaid shakhmat. Por 12 baje tam sngi. Lai o ha dukan utu dkhar u da dkha. Te kylli dor ïa te dkha shong ktah, shong ktah heh. O katno dai phi ni ma. Te ke u 150 shi pawa. Te ke o ong ym toh ïong pawa u thied o. Te lada em mi 56 kilo te dai ïa nga ba kwah u thied. Te ke u oho ym dai. Ym ei. Te ke o ei ki ma ai kam te man ei. Te sñiawbha na ong ma u ei se. Ong ym ei ste ym dai. Te ong ma kam te te ni ma ri ba ïoh phi li nu. Te lam ye mi ro ei da me ïa nga te ei di lam bar phone to ma lit. Ïa u pan la o. Te chrai pynban cho u ngai te se. Te ha pyrdi te jingchrai u nga. Te me bu yut o ïeng bait o bi sñiawsih o bi tlot o. Da te poi tu customer u te por u thied u te dkha to ong. Ka long wi kten ïong Bangali u se. Ong u ïoh me. Kane ka bru pu jrit pu jrau. Da 40 snem dep dai dkha te. Nga pait ïa dur khmat ki bru tip bad o. Kane ka bru bru nongtuh kane. Nya sarom bai ko li kylli dor ini ba me u sat sat. Ka jait bru bai ïa ni ong. Te nu customer u leh te ong. Ïa ka nu klam me. Ong betu ka ïa jan mi se. Te ngam em jubab o di por sñiawthuh o di kten ka long saw te em jubab o. Te mane palat ïa tu klam customer. Te klam biang ïa ïa o. Em klam di besi ong ïa o. O ma. To ma sñiawbha pynïoh te jana. Nga leh kwah kam kine ki jait bam ong se. Te u ei dkha hitu hitu phramer hitu hitu la rymbai waroh wiar poisa. Te ri te de suk ro dam te kylli na sapoh phramer te jo ei mi mama ong se. Te de de ong chir ra ktu te ong tuk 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 ke o te ma dem khlat ro yu ïoh nga u dak te de pat ong tu. Te yut o te sñiawsih o yut o. Te nang chimet nang chimet nang pyrkhat ong chikat tu lai luti ju em ro ba klam beiñ ïa nga. Ma tu di khar ki klam beiñ ïa nga. Ki ïoh beiñ ïoh rem nga te kten i klam la sñiaw tang dok ro se. Te ma di wa toh cha nga ka wa khlan te padang din sudar o. Te sñiaw em bor re tlot te man bru te yut liwan. Te kate chem o mut ko ba chang do o ite ti wara ktiu. Ite ba klam beiñ u de be ke dur ko se khmat tok ko. Hun klam riong Bangali poi berkang ru to ngau sñiawthuh o sen te nga da sñiaw te ap ki se. Aman sen no. Ta ma bi chkat tu sngi por kat ko lai ki em cha klam beiñ lo dkhar. Dkhar le burom ba nga nga le dai dkhar bun ke customer dkhar pnar. Poi nin kam tu chem o ne te sñiawsih dkhar na ko pam sen. Liang nga te te jingchem o nin si. Ma di toh di ktiu ha, ha doh te da pat i o te mut. Ha ka jingtre yong o te man nga da ong ba wa dat u nga te. Ba man khlan ro yut te da dat u nga te se. Yut o se. हम तो घर से आया खाना खाने के लिए, खाना खा के मतलब दुकान खोलने के लिए आया। तो हमरा लड़का को फोन किया, फोन किया, लड़का फोन किया हमको, बोला, "आओ बाबा, देखो इधर में कौन कौन आदमी लड़का लोग आके मतलब आपको ढूंढ रहा है।" हम बोला, "ठीक है, ठीक है।" हम आया, आने के साथ साथ हमको धूमधाम पीटने शुरू हो गया, धूमधाम पीटने शुरू हो गया। हम बोला, "क्या के लिए?" बोला, "क्यों माची नहीं दिया कल? 10 किलो माची क्यों नहीं दिया? 10 किलो माची क्यों नहीं दिया?" किसको देना है? वो एक आदमी आया 8 माइल से, वो मतलब माची लेके जाएगा, मतलब बिक्री करने के लिए। तो हम तो खुसरा माची थोड़ा थोड़ी लेके आता है, कहाँ से हम उसको 10 किलो देगा? 10 किलो देगा तो हम क्या बिक्री करेगा? ये दुकान के लिए, जोवाई का लोकल आदमी खाने के लिए मतलब हम लेके आता है, बाहर के लिए लेके नहीं आता है। तो हम बोला, "जाइए आप लाटुमराई जाके माची ले लीजिए, लाटुमराई में मिलेगा, होलसेल पार्टी है, बाजार का अंदर है, हाँ, इधर सोकल है, सोकल के पास भी मिलेगा, हाँ, जो पार्टी होलसेल देता है वो लोग के पास ही मिलेगा, हमारा पास तो नहीं मिलेगा। हम तो थोड़ा थोड़ी टुक टाक, ना गोदाम है ना कुछ है, टुक टाक माची लेके हम बिक्री करता है, डेली का डेली लोकल माची।" तो आया वो लोग, आने के साथ साथ हमको डायरेक्ट बोला, "हाँ, तुम बड़ा मालिक हो गया, हैं? बड़ा मालिक हो गया, हम लोग को माची नहीं देता, इतना माची होने के बाद में।" बोला, "खाने के लगता है तो लेके जाओ, खरीद के लेके जाओ, कोई बात नहीं, खरीद के लेके जाओ, कोई बात नहीं। ऐसा तो हम लोग मतलब पाइकारी होलसेल देने नहीं सकेगा, देगा तो हम लोग दुकान बंद रहेगा, दो आदमी का हाजिरा कैसे देगा?" तो चला गया, कल देखेगा बोल के, तो वो लोग ये पार्टी भेज दिया। भेजने के बाद में आज खाली हम दुकान में आया, आने के साथ साथ धाम धूम पीटना शुरू हो गया। इतना मारा है, देखो इधर भी अभी भी एक्सरे करना पड़ेगा, ब्रेन भी मतलब पूरा मतलब फटने का जैसा हो रहा है। हाँ, इधर भी पूरा टुटाई दिया। हम दौड़ से भागा है, दौड़ से भागा है भाग के थाना में। अभी देखिए ये सब पूरा इंजरी है। Dep i, ïong ïa phi kane ka ïong i, uta u new member ïong ka Jowai Trader Association. Te i lada Dkhar, lada Khasi, da Garo, da Phareng, da wan wan uto member u leh beiñ phi ym shai. I kata toh ka seng bhalang ïong i. Kam ka president em ka jingkitkhlieh. Ba i leh lada man kat u man la ïa klam da ïa klam no. I leh u dat phi u bru, leh tympiah phi dukan. Tympiah u dukan u rok ha piah phrai ne. Dep ta dat ïa u bru. Uni da ïut u wala im u, num em pulit da ïap. Dang em pulit. Ka thanat ka wajan i leh mo ha u report di thanat. I leh di dat i leh mo ha wan report di thanat u leh u kam te leh kam te. Ka ma sñiaw in ong ma kong tu ka sna khana wa to em ko nongthied ïa ka dakha. Te em ïa ka. Ïoh phi kam ni ne. Business wala nga la ka business. Da ha ka business yong i. La wan myntu wan kynnin ban that ka. Te ym ïoh u e ka. Mynta ym ïoh u e ka da ong ka wan an ka soi pha wan ka da kiwi te wan. Kata na ju pha i. Te ka mar bam te. Hapa nong. Te dei kam li khanan ka ïa kita ki party ko. Kata ka jingmut u toh ïa toh party wa ki wa ka nong. Ntoh u i. I bthan ong ïa suk im ju kwah im ju em ha Jowai ko ïa chok je dat mynnu mynnu mynnu. Im ju em ko li pan poisa le. Te dei mynta poi hei ni te man u leh kam ni te ym shai. Kam ka president ngam ngai u wan leh. Tri phi ha shnong Jowai ka Jowai kam ju ïa chok ko. Ju ïa mai, ju ïa ki mai kiat ko ïa chok. Ha? I wong de ïa chok ïa dat de ïa pynsrum snam em ha Jowai. Woi ju ïa lad ïa yaw. Ha yaw ju ïa lad. Barabor ju ong ïa chong suk chong sain. Ïa te ïa kreh de ma la wan nongkyndong la ïa dai lang la wan nongsor la ïa dai lang. Boro ïa la man im lang sa lang de. Ïa kurum man kam ni. Hoi im bi ïa si pri i. Te myntu u nong India de. I kot ka license la em, document la em, ka EPIC la em, baroh i jait biang. Sa ïa phi beh. Mi ïa phi beh, de lei lei lei. Nei te da kita i Marwari baroh te lem li leh ki Marwari. I lei li leh ïa uto u kian doi u dai da ka chi song chi kdong. Kata sa to jingkylli. Te mynta na liang ka kam ka seng yong phi wa peit ka Trader Association. De buh phi ka FIR de ujor phi. De buh. Man u leh phi kam tu te i mem. Te phi kam ka seng kam kwah phi man hajrong u da buh ïa ka FIR man. I bichar ka court. Ka court u bichar. Lada thok ki leh u Blai ïa u. U bru leh ïa u. Lada u Blai u tip kham bha u ban ïa ki bru. Phi mut phi wan pynsih phi ïa ka shnong Jowai, ym shah. Ym shah wan pynsih phi ïa ka shnong Jowai. Mynta ka sngi ngi na liang jong ka KSU. Ngi la wan hangne lyngba ka jingïoh jingujor jong ngi na iwei i longkmie haba ïadei bad uwei u bar jylla uba shong ba sah hangne hapoh sor Jowai, uba die dohkha. Bad ka jingïoh ujor jong ngi ka long kumne ba itai longkmie mynnin i leit ha dukan jong i ban pan thied dohkha ha ka burom. I leit kylli ba phi ïoh dohkha na ei kumta, kumba ju ïa kylli hi ha ïew hat ka jingïadie thied. Bad ha kata ka por uta u dkhar u ong ba nga ngam die dohkha te, i ong ba phim die khyndiat te ai noh shibun. Kata ka jingïakren ka por ba ïadie. Bad ha kajuh ka por ruh u kren da ki kyntien ba u bieng. U ong ba ka briew ba nongkhrong, ka briew nongtuh, peit tang na ka khmat u la dei ka briew ka ba wan kum mut tuh. Te ha kata ka por ba na liang jong i tai longkmie i khlem patiaw ïa kata i, hynrei i ong biang i sa shisien ba la dong da la long, da long kaba lah, sngewbha sa ai lem para ba ïadie. Hynrei ha kata hi ka por uta u dkhar bad u la kren da ki ktien kiba eh, bad ha kajuh ka por u jrong da ka kti. Te namar kata i tai longkmie la ai ka jingcomplain, la u la phah la kyrpad ïa ngi kum ka seng, ngi la wan ta ka sngi, mynne mynstep ngi la wan ban ïakren bad u. Bad ha ka jingkren bad u khlem poi shano shano, namar ba u long eh dohnud. Bad na liang jong ka seng ngi khlem pynslem, ngi la wan buh ïa ka FIR hangne hapoh Police Station Jowai. Bad kumta ngi kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba ka dei ban kem ïa u mardor kumba ngi la buh ïa kane ka FIR, bad ba dei ban pynshitom ïa u kum kine ki jait briew kiba jrong kti ïa ki kynthei Khasi jong ngi, kiba kren ïa ki kyntien ki bym ïahap bad kata ka jingïasniew para briew ïa ki para doh para snam jong ngi kiba hapoh jong ka ri Khasi. Ngi na liang jong KSU ngi la wan ban buh ïa kane ka FIR. Bad ki bor jong ka aiñ ki dei ban kem mardor. Bad kajuh ka por kwah ban ong shi kyntien ba ïa ki para Khasi para doh para snam jong ngi, khamtam ïa ki longkmie kynthei samla longkmie jong ngi ba kim dei ban mih shakhmat na ka bynta ban ïada lymne ban kit ban bah ïa ki mynderi ba poi shisngi, wan bylla shane shisngi, ki kit ki bah ïa ki. Bad kane ka long kaba ka buh jingma ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ha kawei ka sngi ngin sa jot bad ngin sa jah lada ki leh kumne. Namar kata ngi na liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane ba kim bit ban leh kumne bad ym bit hi ruh nangne shakhmat ba kin ïa kit ïa u mynderi. Bad ha kajuh ka por, ngi na liang jong ka seng ngi ai kawei ka message sha baroh ki nongshong dukan lane kiba trei bylla, ki mynderi kiba wan ban trei hangne hapoh West Jaintia Hills District. Bad kumjuh baroh hi kawei ka ri Khasi, ngi na liang jong KSU ngi buh kane ka message ba nangne shakhmat ba ngim dei ban ïohi shuh ïa kane, ngim dei ban ïohsngew shuh ïa kane, namar kane kam dei ka sien kaba nyngkong, la bun bun sien ngi ïohi ïa kane. Ba nangne shakhmat ngi na liang jong ka seng lada ngi dang lap kum kine, ngin shim pat da ki sienjam kiba kham tyngeh ban pynshitom ïa kum kine ki jaitbynriew kiba thmu ban jrong kti lymne ban kren ïa ki kyntien kiba ym ïahap bad kata ka longbriew manbriew hapoh na ka bynta ki kynthei Khasi ki jong ngi. Te kumta ngi na liang jong ka seng ngi ban jur ïa i bor jong ka aiñ ba ka dei ban kem mardor ïa une u briew bad ban pynshitom ïa u katkum ka aiñ.